Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. U Myntri ka tnat Border u A T Mondal u la pyntip ba ka tnat ka la pynmih hukum naduh u 2023 ba la bthah ïa ki officer ban ym lum bai border na ki ïing ba don u mitar khlem ka border. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Mondal u la ïathuh ka tnat ka la shim ïa kane ka sienjam hadien ba la ïoh ka jingujor na ki katto katne ki longïing ba ka bill ka wan beit wat la ki khlem ïoh satia ïa ka border. Naduh u snem 2023 ngi la pynmih ka hukum lane kata ka notification ba ym dei ban lum bai thang border na kito ki longïing ba don tang ka mitar hynrei khlem ka border, la ong u Mondal. U la bynrap ki don ki longïing ba ïoh ïa ka bai thang border lane kata ka bill hynrei kim ïoh pat ïa ka border. Halor ka jingkylli u Myntri u la ong ki don katto katne ki longïing ha ki katto katne ki jaka, ym ha baroh kawei ka shnong jong ka jylla, u la bynrap.